Our ministry is Kingdom Stewards. Okay. And we emphasize on the kingdom mindset, kingdom theology. Like, the whole world is God's kingdom, and we are stewards of that kingdom. To kaba nyngkong nga shu ban ai nguh ïa U Blei ba ka dei ka jingïalam jong U Blei mo ba ngi lah ban pyndep ïa kine ki program ki jong ngi. Ka jinglah jong ngi kum ki briew ka long kaba ym don ei ei ruh em ha khmat jong U Blei lada ngim aiti ha U Blei kein. Te kane ka dei ka jingpractice kaba khatduh haba ngi pynkhreh ïa ka jingleit jong ngi shapoh Nagaland. It is the gift of God. It is the gift of God. The gift of God. Hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ngi dei ban ai artylli ki jingrwai choir ha ka jingïaseng jong ka North East India Christian Council lane NEICC hapoh ka shnong Jalukie, Jalukie Town, kaba don hapoh Nagaland. Kum ka choir ngi la ïa pynkhreh bad ngim shym lah ba ïohsngew ka la dei ka por ba ngin leit ïa kane ka jingleit shapoh Nagaland. Ka jingjngai jong ka ka long tang kumba 390 lane hapoh 400 kilometer napoh Shillong. Bad ka long ka jingïaid lynti kaba sngewtynnat bad ka long ka jingïaid lynti kaba kmen bha. Ki parabangeit jong ka Baptist Church hapoh Jalukie Town kiba la pdiang ïa kane ka jingïaseng jong ka NEICC. Peit haduh ba la kut kane ka video. Ïa nga hi shimet kane ka jingleit rwai shapoh Jalukie ka long ka jingleit kaba kyrpang haduh katta katta namar ba kane ka dei ka jingrwai kaba khatduh jong kane ka term kaba mynta 2021 haduh 2024. Bad hadien nangne kan wan da ka term kaba thymmai ban shimti kum ka choir kaba thymmai, ki member kiba thymmai nangne shakhmat. To higher ground, he ever leads me on, until someday the last step will be taken. Each step I take just leads me closer home. Times I feel my faith begin to break. Kingdom Holistic Camp, Jalukie, Nagaland. Good morning. Oh, afternoon. Afternoon. Ooh. Iba. Lai sien. Lai sien ne kan sien. Ar lai. In grace the Holy God did for salvation plan. His Son. Energy ne. Ha? Ide badan tunjuk energy. Energy. So friends, today we are in this Kingdom Holistic Camp with Pastor. What's your good name? Among. Among. Okay. Pastor Among. Okay. You are in charge of this church here? Yeah, I'm the pastor of the Jalukie Town Local Baptist Church. Jalukie Town Baptist Church. Yeah. So we are so glad to be in this campsite. It is a very good site and it's such a huge area, Pastor. So how do you use this plot of land? How do we use? Yes. We use it for trainings and then camps. Okay. For adventure camp, we do a lot of experiential games. Not necessarily, you know, like just fun games, but we have, of course, we have fun games, we have experiential games, we have competitive games, we have team buildings. So these are four types of games that we used. Okay. Yeah. So most of the time Christians are coming here. Yeah, Christian yeah. youths. As of now, Christians. Okay. What they do is we call it sports camp sometimes. We call it sometimes holistic camp. Okay. We do experimental games, experiential games, and then we also have Bible study. We have evangelical sermon. Okay. We have, you know, worship. So all mentally, physically, and spiritually, we try to focus. Okay. So I won't take long of your time, but first of all, please explain us why Kingdom Holistic Camp. Our ministry is Kingdom Stewards. Okay. And we emphasize on the kingdom mindset, kingdom theology. Like the whole world is God's kingdom, and we are Sure. stewards of that kingdom. We are stewards to the resources, we are stewards to the talents, we are stewards to the potentials. We want to live the best what God has given, and we want to help others to live, to give the best. So that's the meaning of kingdom stewards. We are stewards in the kingdom of God. And why we use the name camp as a kingdom holistic camp is the kingdom and the holistic aspect. So it's all over, like the physical, mental, spiritual. So here I've seen you have a lot of, means the space is huge. Yeah. Then people can come here with, they will bring along with some footballs and all they can play. Yeah, we have a football court there. Standard Okay. standard football ground is coming up. We have to just put up the thing. Swimming pool you have? We have a swimming pool, not necessarily the standard one, but a Okay. pool where you can swim. Yes. Yeah. And we have some zip line, we have Oh, zip line. rock climbings, we have some games which we have created ourselves. Some are very challenging. Okay. Some are very, you know, you need courage, you need the strength to do it. Okay. Some are very mental, that you have to think and think and think, work as a team. Sure. Okay. So those are some of the games that we have. And So for how many years you have been a pastor here? I have been pastor, now this is my 21 years running. 21st. Yeah. Okay, Yeah. that's a long time. Yeah. And the ministry is like, we started in 97, but earlier it was just music, praise and worship. Sure. And later on, after we introduced sports ministry, we have included this. Oh, Yeah. Good. And we have about 50 to 60 young people in our ministry, and about 20 of them are trained how to lead the camps. Okay. Yeah. It's such a big church. How many households are there? Household wise, Families. almost 700, but the 700. membership, baptized member is about 2,100. Oh, okay. That's a huge church. And I love the hospitality of this church. Thank you. We reached here last night, I mean this morning, by Midnight. 1:30. Midnight. Past midnight. And just receive us and then give us the food and all. Along the way also they call us all the time. What do you need? Where do you reach? And then will you have dinner with us tonight? They are so good. Thank you. And the food is excellent. Thank you. We don't have much. Jalukie is a small town. Okay. We don't have much facility like Shillong or Dimapur, Kohima, like that. But we just try to get what we have. But I like the food I think, so much. All of our choir members, Oh, then that's very good. We don't know. Everyone has different taste. Yeah, but So we don't know whether we could Our team love the food so much. Okay, okay, thank you. And we love the hospitality also. This morning also we went there. We are actually late. See, the lunch time is 12. Oh. But we reached there at 1:30 or 2, like that. But they didn't say that, "Hey, lunch time is over now. Just come." No, it's okay. They call us to nearby the kitchen. As long as it is there, you can eat. That's not a problem. So thank you so much. Yeah, I have a good team, like both in the church as well as in the ministry. The church team, they are very dedicated. We take this as a lifetime opportunity, like NEICC, we never know whether it will come back to us. Okay. So we want to give our best, though we don't have anything. And we're so privileged to have all of you. Thank you so much, Pastor. Okay. Thank you for your time. Okay. Thank you. Thank you. Kane ka dei ka dohsyiar ba ki Naga shane ki shet. Ka ja, ki phar, no? Oh, best bha. Sa ba kham sat, ngi ki bym bam sat te la. Biang bha. Pan, shana, ba khleh ba ru, ui, ui, ba na, sla piat na. Tung tap u John. Eish, because ka bam sha Naga tang enjoy palat. Enjoy palat, palat sien wan any else. Bara pat? Ka doh shong shini te shiteng, shiteng pawa ba ha ba bam. Oh, shiteng pawa, shiteng pawa. Ta di ba kham thied. My Savior goes before me, and with his loving care, he leads the way. And with each breath I whisper, I adore thee. Oh, what joy to walk with him each day. Each step I take, I know that he will guide me to higher ground. He ever leads me on. Until someday the last step will be taken. Each step I take just brings me closer home. Te ka jingwan jong ngi shapoh Nagaland ka long ka jingwan kaba sngewkmen haduh katta katta. Wat la nga don khubor ba sngewsih ba ha ka por ba nga don shane don kiba ha ïing ba khlad noh. Te mynta kane ka sien ngin ïoh ban ïakren bad kine ki paralok jong ngi kiba lah ban pynpaw shi kyntien ar kyntien kumno ka jingsngew jong ki katba ki don hangne hapoh Nagaland. Bah Hill, kumno phi sngew? Ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa nga ban don bynta ha kane ka jingïaseng jong ka NICC. NEICC. NEICC. Hynrei ka don ruh ka jingduhnong khyndiat namar ngam da shai bha ka ryndang. Namar sngewpoi shane ka don ka jingthut. Te la katta ruh nga ainguh ïa U Blei ba nga la ïoh ban ïashim bynta ha kane ka jingshakri. Te kine baroh khoit ki dei kiba la ïa wan lang bad ngi na ka Youth Assembly Choir. Bad Oh, sorry. Haduh kano ki nga i ba ki ïa shongshit ki ïa kmen ba ki poi shane bad ki la ïashim bynta ruh ïa ka jingrwai naduh ka dohnud baroh khoit bad ngi la dep ban rwai kawei ka jingrwai. Bad mynta ka sngi ngin rwai sa kawei pat ka jingrwai. Te aïu phi don ban ong? To celebrate. Nga te ngam don ei ban ong. Tang kane kawei. Khublei shibun eh ïa ka jingjied lem jong phi ïa nga ban long lem ha ka YAC. Dai. Okay, next. Hoi bah. Ïa, ngi sngew long jingkyrkhu shibun eh ba phi don lang bad ngi ha kane ka team mynta shapoh Nagaland. Aïu phi don ban ong? Em, long kane nga don ban ong ka long nga sngewtynnat ban wan sha kane ka jingïaseng NEICC mo. Ka dei ka sien nyngkong ba nga ïoh ban attend kum kine ki program na ka lyngba jong ka YAC. Te tang kata hi nga ainguh ïa U Blei ba lyngba jong kane ka rat treikam na ka jingïaseng samla. Samla jong ngi, ngi ïoh ban poi shane. Ni dei assistant choir master jong ngi, uba long barabor in time. Don ni ba long ba sa. Kaba nyngkong eh te ka long ba ngi sngewnguh ïa U Blei. Naba ïa ka jingïalam ka jong u ngi ïoh kum kine ki lad na kawei ka por sha kawei pat ka por ban ïoh ban ïa shakri ïa U Trai lyngba ki jingrwai khamtam ngi poi na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ka long ka jingkmen, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta jong ngi, ngeit ïa ki para samla baroh kiba ïa don ha kane ka choir. Ka long ka jingkyrkhu ngi ïoh ban mad ïa ki na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban ïoh ban shakri ïa U Trai. Te tang kita. To, shi kyntien ar kyntien, in shi don ba u. Te ha ka jingsngew jong nga ruh, ha kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ba u la plie shisha ïa kane ka lad, kane ka dei ka sien kaba khadduh ïa nga ba ngan ïoh ban ïadon ryngkat lem bad ka Youth Assembly Choir. Te nangne shakhmat lehse lyngba ki kam ba bun ngam lah shuh ban ïadon ryngkat. Te nga ainguh shisha ïa U Blei ba u la ïohsngew ki jingduwai. Nga da angnud shisha ba shuwa ba ngan ïoh ban kut ka term ngan ïoh ban ïadon bynta. Te nga sngewnguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa kane ka por ban wan ban shakri lang ïa U Trai ryngkat ki para Khristan hapoh jong ka North East hi baroh kawei jong kane ka NEICC. Te bun ki choir ngi la ïoh ban wan na ki jaka bapher bapher, na Mizoram, nangne Nagaland, na Meghalaya, Assam, kumta ter ter. Te ngi ainguh shisha ïa U Blei ba mynnin ka sngi ruh ngi la ïoh ban ai ka jingrwai. Ngi ngeit la long ka jingkyrkhu kaba khraw. Te kumta hi. Ka don kawei ka jingrwai sha mynsiem kaba ong, don jingkmen haba shakri ïa la U Kynrad. There is joy in the service of the Lord. But sngewkmen shikatdei ban don lang bad kine ki para samla hapoh ka Youth Assembly Choir of the Church of God. Ha kaba katto ki snem nga la don lang bad ki, nga sngew ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw haba ngi ïoh ban ïa leit lang bad ki kylleng kylleng haba ngi leit rwai. Bad nga la sngewhun ïa ka jingïadon bynta bad ki ha kine ki phew snem kiba la dep. Bad nga sngew ka la dei ka por ba kiwei ki para samla kin ïa don bynta lang ha kane ka choir. Nga pynshlur ïa phi ki samla ba phin ïa don bynta ha kane ka choir. Bad kan long ka jingkyrkhu ïa phi hi shimet bad kumjuh ïa ka kam ka jong U Blei. La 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 la. Oh, ho, ho. Hello. Hello to every Buddhist. Enjoy breakfast. Yes. No, breakfast. Ari dang shlei beli bam bam. Shit, ya, bam. Bam bam. Nah, lut te. English la pynhap pyndeng. Ka la hap. Ano la kam bam tu. Bam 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 bam. Ini bale te. Te kine ki dei ki pastor jong ngi kiba ïa poi lang shapoh kane ka NEICC Fourth Biennial Conference hangne hapoh Jalukie. Sngewtynnat bha kane ka mariang ba ka slap. Mynta dei ba ka long kum ha ngi ka lyiur kaba aïu te ka la don ha ka jingthut ka. Hangne ka long jai jai bha kane ka mariang ruh. Sngewtynnat bha. Te kane dei compound jong kane ka Ïingmane hangne hapoh Jalukie, te ka compound kaba heh, ba khuid. Parking ruh hajuh, jingseng ruh long hajuh. Te ka dei kawei na ki balang kaba itynnad bha. Bad kumba la ïathuh i pastor mynne, ki longïing longsem jong ki para bangeit Baptist Church hangne ki don kumba 700 duna ei. Te kane ka dei ka sngi kaba kmen bha ba ngi ïoh ban ïakynduh shisien bad i tymmen basan Lakit Lyngdoh. Iba dei i nongïalam choir jong ka KJP Synod Mihngi. Bad nga i hun haduh katta katta ba i conduct khamtam kine ki jingrwai kaba. Though it's not quite what we would have pictured on our own, salvation finally has come. He's made his presence known. Heaven is here. Heaven is here. Bringing us victory and casting out all fear. Savior and healer, teacher and friend. Behold the presence of God among men. Heaven is here. Aïu phi don nong? Halor kane ka jingwan jong phi shane shapoh Nagaland, Jalukie. Kane ka long surprise bha ïa nga. Surprise. It's okay. Ngan ong kumno ïa ka jingwan jong ngi shane. Oh. Ka long ka jingkyrkhu, ka long kaba ngim poi pyrkhat namar ba ngim ju poi shane, ka dei ka first time ba ngi poi shane. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïakynduh bad ki host church hangne, ki host members. Kiba la ïarap, kiba la ïakyrshan bha ïa ngi bad ngi ïakynduh ruh ïa ki nongrwai kiba pher bapher, ki choir bapher bapher. Ryngkat bad ki jong phi. Sngewtynnat bha. Ki nongrwai baroh ki choir, ka long ka jingkyrkhu shisha. To, Blei shibun eh. Ki jah lynti ne em por ba phi wan? Ngi jah. Ngi ruh ngi jah te arsien. Ngi jah khyndiat. Ngi jah. Tang khyndiat ngi ruh. Don bok bad ngi lap pat ha ka por ba biang. To, Blei shibun namar ka jingaiti jong phi ha ka jingshakri lyngba ka jingrwai ha kine ki snem ba la dep baroh. Haba nga peit ïa phi, phi la long ka nuksa kaba bha ïa nga shimet. Bad ngin ong ïa ki longdien kiba dang don shibun ka por ban ai na kata ka jingrwai. Te nga ngeit phi don ka jingkyntu ïa ki samla ba ïadei bad ka choir. To, kaba nyngkong nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba ka dei ka jingïalam jong U Blei mo ba ngi lah ban pyndep ïa kine ki program ki jong ngi. Ka jinglah jong ngi kum ki briew ka long kaba ym don ei ei ruh em ha khmat jong U Blei lada ngim aiti ha U Blei kein. Te nga sngew ka jingaiti ha U Blei nyngkong ka long kaba donkam eh ha ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Ka jingtrei shitom, ka dedication, ka jingminot, ka jingbiang por. Kita ki long kiba donkam bha ha ka jingshakri. Khamtam ha kaba ngi pynkhreh ïa ka jingrwai bad ngi dei ban shim khia ïa ka kam mo. Ka jingïeit kaba naduh ka dohnud ka dei ban long ka passion kan ban leh ïa ka kam namar kan long ka jingjop na ka bynta ka burom jong U Blei. Khublei shibun, wat la ngi ïoh tang i por iba dang da ki khyndiat minit hynrei ki dei ki symboh kiba dang. Khublei shibun. Phi ruh ba phi. Khublei shibun.